kum ju ru ya ki bahayeng ki bahasem jonga ki bayawan rengkat bat nga hakane ke presbiteri ke jongpi kini ki kintin pediang ki bapila pediang yanga ki dei ki kintin jong ka jing ai mun sem habang adon hang ne bat kum ju ru ya ki por ki bandang wan nga ai kublai ya ki pastor baro kat kabakiala abanyadon hai kane ke jinga seng presbiteri ki badai na ka presbiteri ka jongpi bat yo don ru ki pastor ki badai ru na ki wei ru ki presbiteri pilong kum ki men pilong kum ki para ki jonga hakakam ka jong utrai ya pi ki temen basan bat kum ju kirang ba balang kabanga jusyem ya pi ba pilong kum ki long kpa kum ki kpa ki ba jantam ya ki long yeng ya ki long sam haki balang haki pot jong ka presbiteri pi judan nasenda ya la ki jong ki para bangai ki ba yeng kaba pisyem kum ki khon jong ka balang ban ai ya shibun ba ki jing ai ki ba kordor lakalong hakamet lane hakamen sem ngai kublai shibun ya phi kum ki kmi bat haga ju ka poru ya phi kum ki long kmi ki badon lakador ka ba kerpang lakalong hai ki long yeng hai ki long sam lakalong ha ka shnong ha ka thau ha ka imlang ha ka salang ha ka ri bat ka jaj ban riu pidai ki nong ri ya ka buram ya ka akor pidai ki nong ri ya ka buram ya ka ijot bat pidai ma phiru ki bala penmi ki bala pensan ki bala penrang ba bat dai ha ki pne kho siu jong phi bakisan ki khun seem ki khun patcha dai ru ki pne kho siu jong phi bakisan ki khun rei lane ki khun pongka kane ka dai ka buram ka bakrau bat nga ai ngu gerpang yo blai bau blai pen ya pher ya ka ya phi ki kin thai jong kari khasi bat ki wei pat ki per ki kin thai hakiri jong ka perthai paro ka wei pidon la ka dor ka bakerpang dai na kata ka dau banga ai kublai kerpang yu phi he kane ka janmet bat yairi kendang yakine ki ai ki bau blai ula ai halor jong phi ngai kublai ru ya ki long pa ki bau blai ula shane kerpang ki long yeng ki long sam bapin ket ya ka khia ya ka shan bapin ya lam ya ki dukhat ki badon apo jongka kabang akwa kalong ban pen ken mau ya phi ki pa ba ublai mon ya phi ya ka batam lane ya ka buduna kat kum ka ai ka bau blai ula pen phong ya phi ban yalam ya ke yeng ya ke sam ban yalam ya la ki jong ki khon ya la ki jong ki ki khon ke ba e kin thai ba chin rang ki ba he ki balasan rengkat kine ki khon ki badang ret ke jongi ngam jumon meno bangan ong ba phi philong kalawei jong ka balang phi philong kalawei jong kari henrei kabamon kabangai yaimon barabor kalong ba philong ru kamenta bat kalawei hakajing im ka jong phi kani kadai kador kabakerpang ya kabau blai ulabu yapi ulapan kha yapi ha kani ka perthai ka batmai bapin yo i kini ki ai baro ya ka bangi ha ka por ka balakha yangi
ngim syem yo i yaki kane kadai kador ka bakerpang yapi bapin bu ka jingyale hala kasngi komno bapin be sya kata katong ha ka jingim ka jongpi ngai ku blai lang yapi baro kom ka presbytery ha ka kerteng ka jong utrai jongi u Jesu Kristus ngai ku blai ro yaki para bangaj baik ki badai na kiwai ki presbytery na kiwai ki kinon balang ki bapiadon ringkat bat ngi kane kapor banya ngap ya ka kten ka jong blai ngai ku blai ya ki reu rang ba le se don hang ne ki bapet ki bajnga ya ka snong ya ka thau ya ka ri ya ka jaj pun reu don hang ne ru us em jong ke hima ubalong kumukmi uban kedop uban pej na ka benta ka jingba ka jingbet ka jingbiang jong ki khon ki hajar ka hima barokawai ngai ku belai lang yepi baro ha ka kerteng ka jong utrai jongi u Jesu Kristus ku belai shibon yai pastor moderator jongi ibalabu katto katni kajing penito kajing penitau na kabenta jonga bat ngam don syu para bangaj kabatam kabangan penito yepi bon sen ngala juya don bat pi kum ka presbytery ngala yo aru ya galat ban ya don bat pi haki district hapo upot jong ka presbytery ngala itu ngala itau bat piru pilayatip bahana kabenta jonga nga kha kumapi haka shnong kendong bat kata kadai ka shnong laumai ka shnong ka papiatip bat ka papia yo i kendiang haka yaj haka yang nang ne syatai syasor silong ngam don ai bang ong de kumbai pan ngatrei ha ka laumai district ka badang temai ka bangila ya pia na ka lum ding yai district haki artli ki district ngadai pastor ubang apej ya ki hinreu teli ki balang bat ya ki sau teli ki tenat balang shipau teli ngahap ban pej ha ka district ka jongi bat ngan ya tu yepi bangadei upastor ubaman la ka sonde ngapong bet kene ka sopti ka bayong kabangi ong gagaung ngadei upastor ubanga syuai sakramen bet man la ka sonde bandadei bau blei upet na ka sakramen ngaladei upastor ubakam kuj ban yigi weipat kadau kalang namar bangahaban pej shibon teli ki balang bat shibon teli ki tenat balang ngam juyo ya kapor kabangan lej shane shatai bat ngam juyo aru ya kapor kabangan milem syakanu kanu ka program bat ngadabu ka cingkerman balada ngin yo biang sawai pada pastor ka district ngan yo ya galan ban ya shimbenta haki balang haka negari ka ba iye ka jonge ngam sngaw nang wai ban ngai kuplay ya kane ka balang hangne hamau lentriang nadu kinong syarai hadu ya phi ki para bangaj bayin haki long yeng haki long sam ngam sngaw nang wei ya kane ka balang ka jongpi ngan ya tu ya pi bat pidai ban ngaj ha kane ka tayau kane ka don nyau sngi kane ka tayau ha ki nyau sngi ngapo ya kane ka tayau lai sngi hamau lentriang kala long phla ba la khampoi bun nga ban nei poston church
lai sengi ngapo yang ne mau lentriang hakane ketiau ngalapet ya kidak ya kisien ha kabalang mau lentriang ngaklem yo I ka weiru ka jing penkre bat nga setip bapiawan long jia seng chene seklau nganang pej ya ketiga madan kabadon harus surak Ngday na kadakadaw, nga ay kublay kerbang, yapi kane kadong jong kabalang, kaba, pila kre, pila krum, pensayo iru, ya ki jingkur ku ki bakraw, ki ba ublay, ulakar ku yapi. Ngas ngaw kumen bangan yang, hakmat jong pi kumupaj lang jong ublay. Arpau sau hajar tam ki mensim ki bokordor ki don haga presbiteri jongpi kum balaong I pastor bat ngangaj skam ha ka jingra ke jongpi ya ka arpau san snam pin ya palat ya ka arpusan hajar pin ya palat artan ya ka arpusan hajar Ublay, ula kerkue ya ka presbiteri. Bad ublay ula yalam ya ka presbiteri. Nadu katai kepor. Kat hadu kane ke jing penkre ya ka jubile ka jompi. Kom ta ko ki parabangaj bayej. Hakane ka janmet ngakwa ya kaba nganya lam lang ya pi syakaway ka jing ya tu kana kabapla hakakten ka jong blay ya kaba ka bor jong igibreu kam kotchu ka bor jong igibreu kam kotchu satia ya kaba ngin perkat ya kata ka jing ya Bat kata kabenta ya kabangakwa banya lamlang yang ibaro kumupait lang jong ublay kalong sya kasyiti ka jong apostol Paul sya kinong koren kabanungkong bat ngansyem naka lenong kabasipaw ngan pule naka dukat kabakat ar Kasiti kabanungkong kajong apostol Paul siginong korin. Kalenong kabasipaw nakadukot kabakatar. Kikentin kibaong kumni. Uta ubamot bauyeng to unsumar yo unkelon. Uta ubamot Bauyang to unsumar yo unkelon. Kini kikintin, kidai kikintin, kibau Paul ulatho akan agashiti kapanungkong jongu syaki parabangaj kibadon habalang koren. Bat ngakwa aru bakan eka siti ke jong upol kandai ke siti kabama u airu naka benta jonga bat jong pi eki bakum kini gisngi uta ubamot bauyang to unuser yo baun kelon kani kasnong koren baro Hiju yatip ya ka lengba ka ktien ka jong bulay. Kane kasinong koren. Kaladay kasorba kasor kayi patang hakapor ka jong apostol Paul. Bat kane kasinong koren kaladay kasinong kabala kringtam yakinong kayi kabala kringtam yakinong yay Kai suari jong kata kejuk kaladai kasinong kabasibon ba kijaj benreu kilalej ban syong sinong ngakane kanong ba koren
Nakadaw kajingyay jong ka khayi ka pateng. Nakadaw jong ka jinglong kamlot ki ay ki balatmu. Hakane ka nong ba ka bakraw. Kane kanong ba kalakalalong kanong ba kabakibreu kiyarong kiyami kibreu kipenyaj ki kam ki jam. Way nong ta history wang baro kilenti jong kari Asia ki alam syakuren. Baro ki surak ba kilet syakuren. Lada uno ulet ban poy hakoren kalabiang ya uba un klet no ya laga jong kayeng kata kadai genong ba koren kam ladai genong ba kapopla lada nga ngan poy hakoren ngan klet no ya ikmi ki kon jong asyeng kata kadai koren Uno, ubapoy ako rin, uladay ban klat sipor yala kayeng. Kiay, pila ban syamlot haka nakasor haka por ka jong upol. Kijing ngaw ba kibabonjay, kidon haka nakanong ba ko rin. Way nong to history uong ba. Halatang yaka Sodom day nakadaw jong kapap. Ublay ulatang yaka Sodom nakadaw jong kapap la nakapop. Henry ong utaw nong to history. Haba ublay ulatang yaka Sodom kapop kalaken reaksyon no na Sodom syakurin. Kapamon ngis ngau thu baka koren kadai ka sinong jong kapop. Ka sinong jong ka jingjot. Ka sinong jong kiniam. Ka sinong jong ki jingat ki baper. Day na katakadaw upol ulabna yaki parabangat ki bait ya koren bakila kumap syane batsyatay utha ya kane ke siti siki utha ya kane ka siti ban pen kan mau ya ka jing yalam ka jong ublay no bamot ba uyang un husier yo ba un kelon habang ipule ya kane ka benta ngiyo i ba upol ukdew ya ki kon Israel nado ka jingmi nari Egypt da kakti ka jong ublay hado ba kinapoy hari kanan kata kadai ka history lane ka story ya ka Bible kaba mangi kibriu ngimkot syuk kabor ya kabangin mut dor ya ka kumno bau blay ulasay na katay kaor jong kari Egypt kumno blay ulasay na kikenjirinar jong kari Egypt ya kikon Israel kabau kat kikon kajingkular ban yalam yaki syakari kebatuj dakadut bat kangap. Day na katakadaw, baupol, uay, ya kaneka nuksa, ya ki Kristan kibadon na korin. Uno, upamot banyang, tohusiar yo mekalon. Kani, kadai ka jingjia ka bapla ya ka baublay ulabo kerbang ya ka jaj benriu ka bau lakot ulasay yaw Moses kumunong yalam jong ka jaj benriu ban yalam ya kipad ba Israel ban yaj lang ba kariklaw saw pau teligis nam kalapalat ya gibriu ban perkat
ngim kot chu kabor bangin perkhat ya ka jingyaj lenti hagari klau sau pau teligis nam ko ki para bangaj bayej sau pau teligis nam hagari klau om don ba mom don di piju perkhat ya kata piju berkat ya kata ka jingja ka bapla ka bakrau ka bangim kotchu ka bor bangin berkat kali kat nongot ki kon Israel kidon habaki mi nari Egypt banya ya kari klau kaktian ublai ka ong nreus pa hajar tang kirang ba Nreus pa hajar tangkirang ba kimi narijeb haka jingyalam ka jong Moses like no kikin thai bat ki khon kat no plus bat ki khon tang rung ba nreus pa hajar bat la kumno kibami nari jam bat khlong bat khna kin jin dalapoi shaka ar million ngot kata kapor ban ya jakari khlau ka bakenja ka bom don bam ka bom don di phidang la ban muddur ya kata ka jingalam ka jong blai ka sarkar jongi kinong yalam jongi ban yapsa armilian wat ha ka jaka ka bakhuj ru la shitomba lae Henry marwai kumunong yalam dakakti ka jong ublay ula penbiang ya ka bakat kita kimilian hakari klau ka bakenja Pitarai, pijumodor, habakiyaj, ya kata keriklau, kaladai kejingalam kabapla. Kajing yalam kabapla, kabangimpat juyo kabakum kata kajing yalam le se haka pertai. Haka bau rishot jong kading udon haka por men, but urishot jong ulo udon haka por men segi. Banyalam ya ka jingyaj lenti jongki kakti ka jong ublay ka don ringkat lembat ki Henry hakabakat kata ka jing pelaj ka jong ublay ki kuan Israel na kata kari jong ka jing le amrau na kata kari jong ki kenjri ki basyarkai Henry ki kuan Israel bonsin ki kelon hakari klau Bonsin kino ayalah kajingat ya kakti ke badon bor ke jong ublay. Bonsin kino yalah ujong ublay. Bonsin ki komplain om tang yau Moses. Henry wat ya ublay hi. Habalapoi hakaduriau basau kilatim kilatla yau Moses nangnong inyayaj balay mawan yalam sini hatom don kajaka bantep yang iri Egypt Moses daga bor blay ulatli ya kaduriau basau kata kat hadu gini gisngi kajabing beriu keempat la ban perkat. Kajabing kajong ubriu kamkot syo ban perkat ya kakti kabadon bor kajong ublay ban tli ya kaduriau basau. Baki pajba kinyaj kumharengkau ya kaduriau kabaki arliang. Syasiliang daga jingkeman. Om kot syuk keboringi. Kisantes jong ka nega jok ka pamenta. Kisantes jong ka jok ka balalay no. Kim kot syuk kebor. Kilahap ban syus ngap no. Kay kata ka jing pula. Ban kat arliang. Ia ka duriau ba haka nega pertai.
Kat kata kabor kabapla kabaublay ula penpau ya ka jingdon ringkat Henry ki kon Israel bonsen ki kelon na kariklau kajing wadong yau nong yalam kajing berngam yau nong yalam kajing syakran banjong nong yalam kajia lenti haki sau pausnam jong kajing yai lenti jong i kat no blay ula hikai yau pajba kat no blay ula ai jing senang yaki pajba Henry bonsin ki hab bat ki kelon namar bakim syam yoi ya ka jing don ringkat ka jong ublay ya ka jing yalam ka jong ublay kat nungut hakari klau baki lami nyang tholi kat nungut hakari klau baki la sya pu beseng daki paj ba bau blay uai ka jing seneng na ka benta jongki Henry ki yai kelon ha ka jing em jongki ki ya ka jingat ka bau blay ula thep ka do anut jongki kine kiai kila jia saudong jong ka lentiat ka jongki hapo jong ka riklau ko bakenja Modur ko ki para bangaj bayej kamlong ka besok haka jing berkat ka jong ubreu ya ka baon psa ya ki bakat kita ki milian ki breu haka riklau ka baklembam day tangka kti ka badon bor ka jong blay day tangka kti ka badon bor ka jong ublay ublay ula keren bat uyai keren yaki lengba jong Moses Henry bonsen kim syam ko ngu ya ka jing keren ka jong ublay kane ka jing bom ko ngu kam syam long shu tang ha kane karta jongi ke pementa nado kaim badu adam kiriu krau jong ka Bible shisen ke lapan pauru ya ka jing bom ko ngu Yoi kane kadai kata kabalapau haka jingyai lenti jongki kon Israel ublay ulay alam ulari kendong naka benta jongki ula penbet ula penbiang naka benta jongki Henry ki pajba kila knyum ki pajba kila no mensem kipaj ba kila ya kecingaj ke baskam pikan mau om tang bagi knyum para magi ki knyum persya hakmat jong Moses katado bakila kwa ban ino yala ujong ublay ubalasay ki nakata ka jinglong raw Pikan mau hapdeng jong kari kelau kila ong yau Moses ko Moses om don jakatap yang iri jep dakai ingin bam syu menta hakane kari kelau kabam kadi kam don syu kababiang yau ne upaj uhajaru bakat une Hato men penyap dengan yang ini hang ne kari kelau kata kadai kajing sentuh jongki nak kekti ke jong ublay kajing bom ken mau yaki arpau yaki lai pausnam ki bau ublay ulapsa kata kari kelau Henry kila ai kajing ujor persya yau Moses dau paj lang jongki Israel Moses bikin mau ba ula duai yau blay atrai to ai kabam kababiang yau ne upaj ba ublay usya skor ulai ya kabam kababiang kat kata ublay ula penap
rengkat bat ki umjer ya ka wei ke jingbam ya wei ukpu ubaki kon Israel kem tep kerteng agada kapor bat om shem tep kerteng ru kat hadu gine gisngi ki pemerintah mdon batip kerteng yau jingbam mu belawan nakakti ke jong belai ki Israel kila yoi ya ki jingbam ya ukpu bapla umosa sulong yiki ko pajlang Israel to shem to bam uneu jingbam udei ubala pha da ublai ubala kerku da ublai bam haban debiang wat lum yaune ujing bam wat kan syau lupa yaune ujing bam namaru trai un sapa biang yepi hakapor ka biang bapidai ban bam Henry ki khon Israel kim ngeng ki khon Israel baro kira laki syang kira laki kho bakin khat yau tau jing bam mu belapha dau blai ki khon Israel kim sham tip kerteng yau tau jingbam Moses sham tip kerteng yau tau jingbam ki sentes jong ka juk ka pamentaru kim pat tip kerteng yau tau jingbam mangabat mapiro ngim pat tip kerteng yau tau jingbam hadu menta hakaktien ka jong blai la syutho kerteng yau neu jingbam mana hakaktin jongki bat hakaktin jongi kalong kae gene haba kilo yoi yau pu bali yau jingba mu bali ka jingkli jongki Israel kalong kai kane mana bat hadu menta kane sa ada kekerteng kai kane kata kadai ka jingpsa ya ka bau blai ulapsa ya ki khon Israel la ka riklau kata blai ulapen biang ya ka bam ya ka di ha ka riklau na ka bentau pajlang ujung u henrai maki kidang sentuj kidang kelon bat kidang yang yale persya yau nong yalam ya ka bau blai ulapa haki haba kila bam haba kila kedang kila komplain ko Moses balai pempat kedang ngilangia ya uto jingbam ko Moses kabam kalabiang kaja kalabiang ukpu ulabiang nakabenta jongi henrai ko Moses ngidon tang kabam ngidon tang kaja ngimyo ya kajenta pi kata kadai kajing ong jongki Moses kabam talabiang me jenta pat da sisin yo mat menbam kepu sudah malagasngi menbam gaja sudah malagasngi klem jur klem do klem jenta ai ru memon yangi bengin le tangkat ne kan mau bau syakri jong ublai ulaya tho akamat jong ublai baki pajba kilaya komplain yang bakim yo jenta ong kaktian ublai hakawei ka janmen kayeng dara jong ki khon Israel kaladom tleu
Kajakasa jongki kon Israel hakari klau kaladom tleu kadau kalang baki er klau kilawan baner hakidara jongki Moses wang kem yakine ki er klau bamdo yaki kat kata kakti kajong ublay kadon ringkat lembat ki Henry maki kim syam kan mau Henry maki kim jupusan menoru hakata ka jingyat lenti ka jongki bakakti ka jong ublay kalong ringkat lembat ki ko ki para bangay bayay om tang ba kine kibriu hakari klau ki ai kecing ujor om tang ya kabam om tang ya kado Henry kila ai kecing ujor persya ya Moses hakabya dai bat kaum kabakidai bandi kani keng kajing long jong kipaj ma teng teng kapen long pop ru wat ya kinong yalam Moses subopli ulakum penkeng wat ya kaan ke jong blay haba kila ujor bakim donom ban som ban saj ban bam bandi ublay uloong duai bat ong yaw new mau siang baun penmi iki na kabanda ki kon Israel Henry Moses ulak kelet dia kajing peta kajong ublay haga jaga baun syukuran ula bom arsin bom da uding da ujong ka kalami nau mau siang ha bakalami kilaya bom kilaya di Henry ublay ulas ngausi namar bau Moses syam lakongo ya kajing peta kajong ublay Pioi teng teng haba kipaj ba kiki kom kinong yalam teng teng kidon kata kacing sngau no mensem bat kayalam ru yiki bakin le ya ka ei ka bakham tam ban ya ka ei ka bakidai ban le ko ki para bagay bayin ngiyo i ya ka bakom kata ha bau play la sho bante alakam yau benriu ubadon nagari glau kaladai kapor yau play bau dai ban bono daki hukum nakabenta jongki sipau ki hukum ublay ula shna karpang nakabenta ka jaj benriu Israel Bat kine ki hukum ki bala tho aki artli ki mauleng kniap ya ka baula khot karpang yau Moses baudai ban kiu ban syem ki kita ki de ki hukum ki bakhoj ki hukum ki bante ya ka jaj benriu Henry ya ka por ka bau play udang kre ban ay ya ka hukum hak clear jong ulum hakmat jong Moses kat bagi pajba jong ki khun kari Israel baro kila yashana shina da uway pad ublay ko pajlang jong ublay piyoi akabakom kata ki knyom ki kwa ya kai kajing kerku na kmat jong ublay ki kring ya kai kabaki ang not akamensem ka jongki Henry ki ban shania bat ai tilot hakmat jong ublay anda ba ublay umot ban ai ya ka shiba hukum maki kila depshina ya udur jong ukun masih kila ya syat kila ya mani ya ukun masih piju perkat ya kata ong kaktian ka jong ublay ladiang da ka syang ka bahe bat
unong yalam ubayalam yakikun Israel hakata kapor kabau Moses umdon mdai unong yalam ubashisha utau de unong yalam ubakam kai ubala pensyet yakipaj ba dakawai galenti tongin ya tau dawai padu play ubangin yo ban mane namar bau Moses umdon bat nge kane kapor ko kikentai ko kilong kemi to ya dekat ya kiso skor jongpi to ya bo akan ya kasyang kenang bangin la ban tau ya kadur kun masih dakaksiar iwei pa iwei long kemi ila dekat ya kaksiar kabagidang kilalau ya kijingdang jongki kilasan ban shina ya upai patu play kat ba ya uplay ubashisha ubadang penkre nakabenta kajing baha jong kajaj benreu ban bo ya ka hukum ka bakrau hakmat jongki om don bala banap kat no pi perkat ya kinong yalam Moses haba ulay her nang tay na clear jong ulom ulayo ipenban kaya kikintay kisinrang kilaya syat saudong yaukon masiksir hakabakiladam hakabakilango yaukon masi kumno nong yalamun lang Moses le seya katakapor ulabayong kikli jong kumno kine kipaj ba kibau yalam kai kane kat hadu bau lapen paj yaki arteli ki mau leng keniam ki bau blai ula ai namar kau mu beriu usngau bakam don kam syo kane ka hukum ka bau blai ula ai na ka benta kane ka jaj benreu ko bejot Day na kadagadaw bakine kibriw kim shem yo i yakakti ka jong ublay namar bakim yo i yakakti ka jong ublay u apostol Paul u kenturu yengi husiar yo pigelon kikon Israel kim shem yo i badai na kadagadaw kine kibalami nari Egypt kim shemla ban poi syariganan keli alade kat nongot kita kirang ba kibami nari Egypt kiyo bandrong hari kanan kabang item tang arngot kibala biang karta kipoi hari kanan arngot kirong hari kanan kipaj ba kibabon kibalarang ba kibalami nari Egypt kilayap no hakari klau tang nagadaw bakim shem yo i kakti kajong bulay wadu Moses ubalong komunong yalam usuyo i yakari kanan na jengay ba ko Moses pet yakakmat jong me katay kaday gari kabangala kular yakikon Israel men yo i dalaki jong kikmat men nem yo bandrung kategori para bangaj bayej kata kadai kajingjia kabapla kabajia kana kapertai yakikon Israel nakari jong kajinglong merau syakari kabetoj tang dakenot bad dakengap kae ko ki para bangej kane ka siti si apostol Paul si kinong koren kadon ban kren yanga badyapi lada pila yo inem ya kakti kabadon bor ka jong ulay kabalayalam ya pi kilong yeng kilong sam ka presbytery la pila ju perkat nem bau blai ulasai na kaktior bau blai ulasai na kadega pertai ya kilong yeng ya kilong sam ki jongi banbu hakajaka kabadai
Hato kadon mo kapor yengi. Haka jingi ay lenti aka pertai. Bangi hapno naka jingej naka kti ka jong ublay. Don nom don. Kad no sin. Ko ki para bangaj bayej kad no sin haka jingem jongi kabangila artatin ya ka kti ka jong ublay kabangila artatin ya ka jingyarap ka jong ublay kaladon ka jingya selok jong kinong syarai kabangila keren sepangkan ya ka jing artatin ya ka kti ka jong ublay teng-tengi artatin ngiyalam yaki para bangaj bakim day ban artatin kadon kekep yangi kinong syarai bangin artatin komba kikon Israel ki artatin yakakti ka jong ublay hapo kariklau ka ba yalam Ngilayo ikat ni hakilong yeng hakilong sam hakabalang hakayem lang hakasalang bakakti ka jong ublay ka don ringkat hapadeng jonga bat jong pi watlen ya ka jing sisa kabalang kalasandor ya ka negeri kabait ka jongi day maka kabalawanra ya ka negajingkala kabakraw haka jingem kani kadai kekti ke badon bor ke jong play. Piju berkat ko para bangaj katno kilong yeng katno kilong sam ki jong pi kilayo mat ya ke jinggerku. Hatu ngin komplain ya kinong yalam jongi. Hatu ngin hapno bat skelano nakakti ke badon bor ke jong blay kabalang kabala pene kabala pensan ya ke jingim jongi kikun Israel kila lebi coba pelan kadau kalong kane kadur ke basyai kapau ke jingyalam ke jong blay Henry kikelon nakakti ke jong Ko ki para bangaj bayej ngiyoi ya kadur ka jong ublay hakata kapor kabaki kon Israel ki tau daway padu blay daway padu kon masi ya kabakin mane piju berkat ya kata piju berkat ya kata ay kaksiar jong pi bangin sna ya waipat ublay Henry kabae ya kikon Israel bakin yoi ya kajingker ku ublay bat ya kajing ay kajong ublay bat kabada ero bakin penpai ya kajing ay jong ki sya ublay para bangay Pejo ba mangiro hakane karibayej hakabalang kabangingidon yo ba kakti kajongi kakhamla banai syakiway kibenta banya kabangi ay syakakam kajong belai ngada yahap adu kata-kata ya kawai kajing ong jong wei riurang ba uang kapisa kabahe dortam kadai haying mene ngamtim kadai na em kajing sisa uang kapisa kabahe dortam kadai hayeng mane kakot sanpau kakelalong kakot sanspa hakiwai kikam kakot sanspa kakelalong kakot sanpau Syakiway gejat kam sanspa dang ai da kabasuk. Syakakam ke jong ublay lada bakalasay belum jing aingu kompenhap da kot sanspa shimit empatia. Day na kata kadaw ong utaw rong ba kapisa kabahetam kadai hayu manay.
Shua ban lai che ka jing ya sen ka shimpor da ki kenta ban ya wat khutia. Wat khutia da ki kenta. Dang don khutia mai. Dang don kong ret yak kong deng imat dap shu. Pi yo I kata ka de ka pisa ka ba he yung mani. Yo bakalong kum ki kon Israel. Ban ai syau belayu balayalam kalong kabe ban Krisyan yau nong yalam kalong kabe Henry hablau ya ki jingdeng ki jongki tang na kabenta ki wei pat ki belai jong kane ka pertai ko ki para bangai bayin ha ka presbytery pio inem ya kakti ka bau belayu yalam ya bi Komba kikon Israel kimi nari Egypt Pio I ka jingelam jong uplay hakine ki arpu sau telikisnam Katne pia roy pia man kerhai katne upai lang ya ka bau uplay ulas sius pa kerpang hakane ka presbytery Kaei kabama pi jule haka jingi lenti jong pi kini ki arpu sausnam kadon kepor kaba pi la kum ya la ka jong kabalang kadon mo kepor kabama pi la kum keren kano ka kentin kaba penmong ya kinong yalam lada ka jia kumta Token mau ya ki khon Israel hakari klau. Kat no sin kilahab na ke cingej. Badla da kimpai syau terai hakata ke cingej. Kikot ban poi syakari ganan kabau blai ulakular. Ko para bangaj katno hakane ka jingyaj lenti jongpi kum kalong yeng haka presbytery kaba pila juya Krisyan kaba piju ya ket kaba piju ya ba banya trai shidam ya ka kam ka jong uplay hakine ki arpo saus nam ki balalay no ka ei ka ba pila le yet Katno uplay ula kerku ya ka yeng jongpi katno uplay ula pendap ya ka yeng jongpi bat katno ba pila ju airu ban Krisyan ya ka kam ka jong play kadon ka kap kabangi ngisngau kumba ka pisa kabangi ai sya ka kam ka jong uplay ka hedor than na ka benta jongi para bangaj bayin Ngas ngau ngo yau blay bat ngas ngau kemen na kamensem ban tep bakanong rumai presbytery kan sarake arbusan snam kumapios ngau menta kato kilabo ban pendon buram yau blay haka jingyalam kaba arbusan teligisnam kato paulat na kaliang presbytery kalabu kerpang ban pensa jingkan mau kaei kabamangi kilong yeng kilong sam ngin le lada mangi kilong yeng ka presbytery ngis ngau tu syai ya ka jingker ko ya ka jingyalam ka jong ublay hakine kisnam ki balalay no kanem don ka weidu ka jinge kanem don ka wei ka jinge Baro ngin ngau tu bakane kadai kakam kabakrau kakam jonga kakam jongpi ya kabau blai ukwa yangi bangin peni ya ka jingkerku lengba katei kajubili Komta para bangaj bayej ay bakane kabau pol ulakren yakikon Israel ay bau pol ulayatu kana yakikon Israel yaki para bangaj kibadon hakasinong koren ngakwaru bakane kaju kajinya tu kana
kan long hapdeng jongiru kom kikon jong kanong rumai presbiteri. Kai kabapen kan mau dau pol ai bakan long kabor kabangi nginang banki hakane ka pertai ya kabangin pentelon ya kane ka ministry ka bakrau ya ka bau terai ulasene hapdeng jonga bat hapdeng jongpi. Karman skam bakiai kiai baro kinlong kibabet kibabiang hakilong yeng hakilong sam haka presbiteri hi baro kuwei upol udaai kane kajingkentu na kabenta jongi bauno uno uba ngau bauyang Henry to un husiar yo baun kelon kikon Israel kato kimpat ngautu bakila kelon na gakti ke jong bulai ngi ngim dai banlong kibabit kom ki Israel hakado namar bangidai ki Israel kibakenja mensim ngin daka mensim kom ki Israel kibakenja mensim ya kibau trai lakhat karpang yengi hakane ka perthai bangin trai ya ka ministry ka bakrau ka jong u blain kurku na ka benta ka buram jong u amen.